Kinong song ki bosong basa aki thain kersai West Coast Sales District ki badai na ki jaka baya ka japut hapadeng ka Meghalaya bat Assam kila sha penbor bakin register ka khando ka siap chungki sha Assam ya kani lai thu da kinong yalam ka KSU West Coast Sales District hakapor balai ban sanran lang ya kinong song ka snong umthli ki balai ban pensngo how deputy commissioner ya ka tei ka jingsha penbor ki pai ba Uba John Fisher nong siang president ka KSU West Coast Sales ha ka jikran bat kilap thai kubor lo ong bagi pai ba nong snong na ka jala Assam rengkat ki jisran ki pulet kilalai ban penbor ki nong snong jung ki khandai thli ki snong ha ka thain kersai bakin register no iki jaka jung ki sha Assam wat ha bagla dep ban register ha Meghalaya Uba John Fisher ulak tho ru ya ki nong mi khmat na du ki MLA bat MDC ki ba ka por election ki pin I kumba ki la dasya siat yap yala die kim lelei na ka benta ban im kari bat ka jai ban riau henrei menta pat onda lakot election pat kini ki kut tang ha ka jing pen bit pai ba Iwan ni kena disim tak sih lor kena di jinge baki ni kena function ni ti na po function ba ha po ka kersai outpost ha ka baki Assam pajban po Assam kilawan license hausen po kesinong joki bat kilawan penbore ki bakin register no ki jaka joki baro po Assam rekin ki pajban ng ti ada register po Meghalaya bat ka po Khasi Hills te nakliang joki kila ada nak peringkat jinge anu mar man kapor kiwan pendik kam ke jam joki karap karyang tinggal keliang jongi ila dawa yo DC ko di ban simkia la kene ke bentah kam tami ke police department ke di ban simkia ken keliang jongi dawa na DC ko di ban simkia ban pai ke police bikin sang ti jaka kisnang dokter kam ki pai ba jongi di badan ti kini yo im sign pat kam tam kam ke jam ke jing trejing ta te suka ai punkan mau ke hindi por dang chip tayo imitan nakaliang ka diskonseg la dek anjet MDC mo ring i ti por bun ki MLA MDC ki pertaki hlang i gumba watban syasiat bencaya berade nam taban im kari ke jaburu kimi chakmat hak di por rei anara akut election i ba kini ki ro long tang chipen bit pajba ikum kini ni kwa kini ki MLA MDC jongi kamtam ka sarkar mo di ban simkhia man mi chakmat mani dai ki pai ba jeng kamtam ban register di jaka kumba kala dep kren ki sem la dep ki ba pendep ka phase 1 jadi di ka chipen be ku sam muta ka phase 2 kan ki jaka ba ke jam ta ka po phase 2 ndrei ni kim posisi ndrei long ta ki chipen be namar beling yang ki chipen be namar kan phase 2 hadu tang I pasarkar ka yo thia tapi ka ke kabor ki po Assam balik ka soka ju kam don lak ka jong kabor wang iya ke jong ka state na du sunam ni par te beling im la ban le ni kum ka Assam ka le ya ki pa ba jengi ka sarkar jengi ka ban le kum ju ki Assam ki mo le don bar ki tinga kentu ya ka sarkar banang ni skmat ka ban simkhia kum ka keren kum ka le kum ka ye ki ju keren ki por election ka ban le mentaru nang ba ka sipong suk san ko jela jengi kam tam distrik jengi badan sibun ki jengi ki bordar ba par po kersai apo lampi berkiwi jaka ba kini jaka lada kasokap simkia sisya kuma kala ada keren ngi skam kini jaka ngin sayo ban kipat ba jongi kin imsuk insan bat kilaban le ki baro kumba kiwi jaka kio habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya